Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Pho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka Victorium, ka dukan ki tiar kilan met ka babhatam hakador ka babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Sakaway ka khana school la subajor bakala sha penyap, bat kane kala jia biang ha East Gentia Hills District. Kane ka jingjia kala jia ya ka way ka khana school ka bapuli ha ka kardan class 10, ka balaja bat klem wan pa yeng shu, ha ka way ka shnong ka bahap ha po Cleariat Police Station, ha ka sngi tho ding. Penban lalap ya ka met yap jongka na arkilo kalenti ban let shaka shnong sut nga kampaji na surok ba ha klau ha ka sngi sait jain. Ya ka met yap jongka ni ka khana school lalap ha ka por kumbalai baje no phai sngi da ki katto kat nengut ki khana ki bathmu ban let khet so ki bala pentip pat shaki rangba bat ki bahaying hasem jongka ni ka khana hadin katto kat ni por layatho balala ban pentikna ya ka kerteng bat ka jakasa jongka ni ka khana lingba ka plakot bat ki kot school bat ka kerteng school kat kum ki dak kishin ha ka met kani ka khana lalap badon ki dak mong na ka dur khmat jongka ki pulit jongka Cleariat Police Station kila shimti ya ka met yap bat kila yoru ya ka mobile phone jongka ni ka khana Kaliang ka JSM penremjur ya kini ki runar wachim ya kani ka mensim yung kani ka khana mo wa khana skor kerong te ker hay ni waro man to tintlot ker konkret kam nang ka bor yang ka ain example ha tu jingjia ha kan ni ka juk apot kwa jia hasok kompor khana skor de ndau ka tintlot yung bor yang ka ain haduk ka te so dap lem nai phoyo ukem upan situm ya te empty ha kan ni kam war oni to do ka bor yang ka tintlot ka bor yang ka ain de ya chu ha ka ding ka jingduna yung kini ki forensic science mo ka man ni kena adu anin jan med yap go andai duk yang hadu step teni penyo wa ka jingtulot ini ka jingduna yung kita ki expert ani ki forensic science example da ki bro yung im tu yap ki haum ka hadu yang hadu upon ka chelong ka te beslem ya por pad duna wa ka em kami ka pat bos an yung sarkar ubo no go lagi forensic science hapok di teng i tenang yo semat kan ko kam dan ni ina dengan JSM nang ku pen mani ya gareli ko wahe do hapok yang ka isentia nei daw kan ni ka jinja taman ko ka kan te em kami nang pen mani ya gareli ko wahe do hapok yang ka isentia ya tarik wan i ye nang pepnawan hadin de dawai nang USP yang ka isentia ulek borba utwet ya kita ki runar ya kita wa penyiap dusmon ya kan nika kena skor wa yo hadu wo yo kem ya kita ki wa MT ha ki kam dan tele da ka borong an umji go open kem ya ki ni ki bru wa m ya kita jing kang yo sim ya kam sem bru pen man go ya ka distrik ngi ya ki kon ki tiang ya piu parang waro apo distrik yo m de kita ka kom cngan yong ki kan thai yong ki kena degar pat ke bor an to kem yo pen stum dan yo wat yo set patok yo pasi ya kam gini ki bro kwa em ke muslim transnam bom em di usnyau kam te para jai bro benem juri ya kini ki runar wa em kam gini ki jingtemu kam te dayu ya por dia pagi hapo distrik in henry ka jingtlot yang kabor yang ain em yo pensistem bagi kar pale ya kabor yang ain yang sarkar men khaliau em burum gi ulai sistem wanra ha kita ki benta yo pen dunano ya kini gujia kaka kam tamah poka ni ka distrik yo i